Namar ka jing ya kendu jing e kisamla pule banyo jaka pule class 11 hadu 12 ka KSU West Khasi Hills District kale kendu ya Deputy Commissioner banthau ki lat ki lenti na ka banta ban yarap ya ki khanna pule pakin omdu ban thap class kasyang kala kentu ya ka tenat bapet ya ka pule puthi lengba UDC pan penbon shu ya ki seat jong ka science stream Hasip Singh Government High Secondary School Nong Pendeng kabadan baro shikat ta tang arphau seat kat bah ki wei pat ki school sarkar ki dan khambon ki seat la ajing modru ban khampan bon shu ya ki seat ha ki wei pat ki stream da ka ba pen kha ya ki kamra class ba thong shu ya ki nong hikai khnang ban lat ban law ya ki so kradat ba ki samla pule khamtam ki bawan na ki long yeng ba kham duna ka yo ka kat kin yo lat lang de minta nak lengka sengki isi Western District hadin ba kejingmi risal kejing pas ba jing khna jong ka dong thanjungi ni ba kalong kejing kemen ma kejing sarang ya ka dong ka than ba khamtam engi ki nong lam jong ka khas student union ai kublei ya ki samajungi rehe ju ka por kalong kejing pat ya ki khna samlang ba kwa ban le thap class aki school ba fer angni po ka dong thanjungi khamtam po Western District apa nostan i bun khna kala du no ban yo tap admission ki college ber ki school ba fer ten kaleng jungi hadin bang asel kini ki jing nam jong ki sama lawan ban ki DC ban ni la pressure DC ba ide ban le halor ke benta ba na kaleng jungi ila kubur ba insa budin halor ke benta ba kham tham ki ko ban kran halor ke ka jing dan joka government school ka sitsing Women School badan hangti apa no pendeng ni ba khamtam ka science stream ka ba kiwi ki school ki laban pandap hadu san phon repo wat hadu sisparo kiwi ki school ki laban pandap ka sit reng teng i badan tang arpho sit nam ta ki khna ba police science teknik kalong ka jing du ba kraw ki samajung ni po ka Western District namar lada lengba ka school ka laban pendrung san phon repo ngot ki khna kalau kejing mentoy ki samla te ngi skam ba nak liang deputy commissioner ba un simkhia lo ni banta ba ngila kren ya i ba ngila ongi i ba ide ban le e halo ni banta mar lada penslam samla jongi mta usang kin haban chongi pingim ko ab sama jongi kin du no e kin kejing puli ndrei ai ba lengba kini ki school ide ban khamtam e ki school ki ba fer ki ba don ko West District bakin pidiang kelut ki sama jongi wala da kidang ki pas dunaro re ala di kiban kim pule satang lada kita ki school kim la skim dan chi jaka ki babiang te naklang government khaban ki khli namar kumba kale akini ki singi naklang usiam la kular ban simkhia halor kini ki jing pas ba ni skam ba ki sama jongi kin yo ban jani ki kelas ma fer